Hakini kisngi blalet pilayo hakila patai kubor ya ga jyllei ki kamtu haka nong ba Shillong. Lagade ha kamtu kali skuti ne bike lani kaba tare pisa na plaj ki prio lani ki tiar ki parem dor na ye ju ki prio. Dang henen kisngi ki pulet ke nong ba Shillong kilayo kem ya arngut ki prio ki badan keti haka ban pins pins mi ya ki nong let nong wan. Kini ki arngut ki baju shong daka skuti ki barong yong ki ju patrong bat lute na ki prio ki baya surok singkin hakeleng saudong ke nong ba Shillong. Hadin malayo ke jing ujo nagi babun ki brio ki balamat ya kini ki jo ki jing ya syam ki pul ki twet ikini ki arngut bakilayo kem ya ki na Nongram Hills kebadan hajan jong ke office jong ke North Eastern Council hinden kamit. Haka jo kamit haka bor pra la shupo min mit kini ki arngut ki ladung ya away unong ya lenti da screwdriver nak po hadin ke jing ya kun ban light na ke jing satu. Ya kini ki arngut la itu kerteng kum ukit bok thaba ar punyo snap kerta na golfling bat Melvin tongwa ar po ar snap na lumsya. La antar ba kini arngut ki don ketiru saha ar tali kam to mentau snap kawe ka balaja ka shpau tari uyayong hajan ka bauri mansion hadan kiti ka ba kila lukti hadu khat khandai hajar tingka bas kawe pat hakan lai tari ujalleu hajan ka Nagland House han Nongram Hills haka ba kila ra san hajar tingka kini gilai tali ki jingja ka thup ka jingja ka ba hinen ka sngi kila ja baru hadian baladung ka sngi ki pulet ki ngedru ba kila mandang kiti ki we ba ki kamuti ki ba klem pentep sha ki pulet sa ka we ba ka jingja ka belaja hamaulai nong kuar haka san tarik mentau benai arngut shipara kata uwalam ku par warjri likewise sem kata but meban rab bor warjri ar kandai sem kata kila mensau hadian ba kila sha dong da katari ha arngut ki nong lute ha ga jingya kun ban khangla di kini ki nong te ban le ya ka kam snio kinong shong shnong kila yo ban kem ya way na kinong lute kata ude barlang khar musulman ar khandai sem kata ubadai unong shong shnong jong ka shnong mau serpat hanong ston kata kabadan ha West Khas Hills District kerba way pat ura light pad nginya pai khendiat halor ka jingbun jong ki case ki be day bat ka kam to kam thiem ha kan nong ba bat ha ka jyllei barokawe kat kum ka jinglum jingkhen jong ki pulit house nam arajar ar pulai don hadu kumba south spa san punriu tali ki theft cases ha East Khas Hills District ka badai ka babun tam ha ka jylla barokawe bat kumba ar tali ki robbery cases bat ka niru ka day ka ba bon tam ha ka jylla house nam arajar ar pulai hi don hadu kumba khandai spa lai pu ar tali ki theft cases but san pu san tali ki robbery cases ha ka jylla barokawe tikamud ayu theft but robbery namar ha uriu pai bahi kini artali ki kentin ki mud kumjo ka kam to kam thiem henry kat kum ka an hi kini ki don la ka jong ka jingmut but la register ki case kat kum ka rukom long jong ki kam snio theft ka mud ka jing tu ya ki mar ki mata la ni ki tiar ki tar jong ki wei pat klem da yo jing pet na ki try henry klem ka jing pendon kam bor la ni ka jing perngam persit but ya ka ni la ban chem na ka section lai spa lai jong ka bhartiya nyai sanhita la ni ka BNS kumban shu ai nuksa ka jing tu e ka cycle la ni ka scooty ka bayeng shabar ka yeng na dukan klem ka jing i jong ki brio kat ba ka robbery pat ka mud ka jing tu ka pendon kam bor jing berngam persit ba ka jing shot but ya kani laban shem na ka section lai spa khandai jong ka bhartiya nyai sanhita bakinia artali ki jingja ki Bangladesh ban karan haneng ki dei ki nuksa jong ka robbery case na ba habaro artali ki ni case ki nong lukti ki penan kam ki tiar pen mong ringkat ka jing perngam berset bantu na ki brio ki ei jing pen shitom kat kum ka an kat kum ka section lai spa lai subsection ka ba ar jong ka BNS ki jing pen shitom la ka benta ki to ki bangat ha ka theft case kala ban shong ha ka dor jong ka tiar ka ba ki to la ni ka sin ka bani kong ka ba ki sha kem ka ba mud ki to ki ba sha kem ka sin ka bani kong ki la ban sha set along ha do kum ba lai snam la ni ki ha ban seal ya ka kuna la ni ki la ban ngat ha boro artli henry la da ka dor jong ka tiar ka ba ki to ka long ha po san ha jar tingka bat ka dei ka sin ka bani kong ka jong ki ba sha kem ulanika kincha pinchitom da ka basha phatre ya ki kam ki ban minto ya ka emlang ka salang lani ka ta ka community service hado banda kop ya ka dor san ha jating ka ba kitu na ka benta kitu ki ba jumlin ban le ka ni ka kam bat ki balasha kem
bon sin ki jing pen chitom ki kham jur ki bakin to be ka jing set along hap deng shi hado san snem ringkat ka jing shatan kuna but na ka banta ka robbery ki jing pen chitom kat kong section lies ba khandai jong ka BNS ki long ka jing sha set along ka bala ban got hado shi post snem ringkat ka jing shatan kuna balai jyllei ki kam to ha ka nong ba ke ei ka ba pelong ya kini ki samla ban le ki kam sniu hato omdon da kawai pat ka la ban kamai jak po ki daw ki bun bat kawai na ki jing pen sngo ka dei ka jing duna ha ki la yo kam yo jak henry kum nungin pin shong nong rim ya ka jing le ki kam sniu bun ki bala pen pau ba ka jing ken no ba kerdo kam kerdo jam ka dei tang ka jing ai daw ki bri ki badon ya ka jing thmu ka besniu kin le hi ya ka kam besniu ngim tep tikna ka ei ka ba pen long ki ban le ya ki ni ki kam bat kam dei hiro yang ni bangin syukun tho la ni pen rem ka an ka don ka an hi kan le ka benta ka jong ka badon kam ka long ka jing ya kren jing ya pli jing mot ba ka counseling ban ngam jyllei halor ki dag ba pelong ya ki ban yat ha ka ni kelti ti tu ilong i jing patai lingkot halor ka jing bun jing kam tu kam thiem ha ka nong ba Shillong ba ni ngai baling ba ka ni ka jing pen shai ka jong ni ki pai bahi ki la ban yo ya ka ta ka jing smong thu halor ka jing mut jong kini ki kam bat ki e ki jing pen tom ki ba ya day bat kini ki kam sniu ti parlo ka tu ngilang poish pakut jong ini explainer berit i jong ni tadi kan do biang pia ko e pa ka por ku blai ka por jong pi paro